Kadai ke jing persiang ban lum ban lang ye ki pajba ka umsning constituency da ka bathaw ye ka kenhun umsning People's Front kabaladon ye ki riu rong ba bat ki nong yelam ba pher ki bala penyaso sikni ka kenhun kabalalong ha ka jing lam jong Dr. David Lengdo kumu presiden ubala mi syekman ban penpau syeki pajba baudon ye ka mensim badlong usyakri pajba bat lada ki pajba ki don ye jing so yaham ye ka jinglong nong yelam jong u angnut ban long unong mikmat ha ka bau lapen kre ban ye khun ye election MLA arajar rupra na umsning constituency ban nang beteng ye ki jing pentelun ye ki kam jong ka kenhun bat ban kam pensuk ye ki nong ilam ban trikam bat ki paj baru kinsuk ban ye kendu ye ki nong ilam bat kum juru ye Dr. David Lengdo bat ki we ki nong ilam mendagasngi la pli paiba ya ka office trikam jong ka kenhun ha ka bala khap ya ribon nakmat jong ka kamera daw Dr. David Lengdo ubri presiden ha ka jing don lang ikmi jong Dr. David Lengdo ki nong ilam kentup ya secretary uba kidorios dikar nang daw ba donbor marbanyang ubri chief advisor jong ka kenhun ki nong ilam ka kenhun lembat kiwe kentup ya ki nong kersian kene ka office jong ka umsning People's Front labu ha ka jaka pedeng jong ka umsning kabron ha persya jong ka SBI umsning branch ha ka jingilang ka bala penlong haswa ban pli ya ka office trikam jong ka kenhun ki dong kren ha pen pau halor ka jing temu ban thau ya ka ne ka kenhun na ka benta ka jing pen kre ya ka election jit nong mi khmat paiba ki long ba ka jing pen yeso jong ki se ka ne ka kenhun ka de ka jing itanat ya ka jinglong nong yilam jong Dr. David Lengdo ubala jubu ya ublai hakmat haman lagi sinjam bat udairu uba ban sekri yo blay bar baju angnut de ban irap yi pajba ki badon kam ye ke jingiram Dr. David Lengdo kumu presiden jong ko umsning People's Front bat kumu briu bola penkre nak benta ke election MLA arajar rupra na umsning constituency ulaong bag umsning kamdeshu ka than ke baki briu kidang sadin lani dang ye be henry ki briu ki badan ha umsning kidai ki bastat namar ka jinge shong ya sa ki briu ki bana keleng karilum khasi bat jantia kenthop yo khandriam upnar ubhoy uwar ubalai download hakane ka thain bat ka wanra ye ka jing itanat jong kane ka constituency bat ka jing start garung habalai don lang baro ukhun khasi bat ongru ba ka jingbu ya ka kom trikam ka debet ban nom kentho yeno bat ban nom penlut por ban kentho ye kiwe ki political party henry ka kenhun kantre ban pensai ye ki mat trikam bat kin kern bet bat petni ye ka jing shisha ki bagi panjba ki don kam ban tip habajit ye ki nong yelam kaba kham kerpang shushu hagini ka sngi ka bala pli pajba ya ka office trikam jong ka umsning People's Front kadai ka bala bu ban pli ha ka sngi kha jong Dr. David Lengdo ka bari ka lengkho sngi kha jong u ka bala lai po hunyaw snem ha ka bala odru yo kek sngi kha ha kadai ka office trikam jong ka kanon Nalongteng unong yai pilgrim uba sipor hagani ka percay bamdon kam yanga bangan le sarong bangan so sarong re tanggawe ngaso sarong boblay udan batna bar ublay uyaima yagi pop ki jinduna ki jama kata ka de jing kemen kata kan so sarong halade boblay ure shisha bakra ure kupa ko ba kemi kupa kiju mam ikiko na bagila bakla kata ka de jing crowd pemayan ke jong blay ongga tin ke jong blay ba omday ba shwa mangi u andai de ma u bala ba bala it law khon jisu ya ka ban sis pa de pop chuni ni baro hangning ilong ki bamdan shu ya ka dor andai jingai jing u ka padon yangi kata ka value ya ka dor ka ba crowd pa ya ka bangim la ban so thu ka nungi crowd ka nungi kodor ka jing in de jongi ka san pertai himasima hagini kisngi kalong shisha ba excitement namal nilap bat ngashem me kawai kata gadai ba upril umdan shu yang kajing shakti you play the fears of the Lord is the beginning of
knowledge and wisdom. Kajing Shakti yang you play, kalong kajing sedang ya kajing tip pak kajing syampang ong ketin play. Dan margata syabangan poi syakapang jong kajing keren jenga. Penpau kajing sengawu, ya kiri orang ba kebetulan sedian kejonga, kiba ngai itu laslem. Kiba support yang kiba aiman sim yang bat habak yok slow ya jingmi jangan shikman ban ya haga ni galenti kila slow keban bat slow day ban ai jingmut bat ban nang nyat yang shikman ban la ban poi syaga daga jiat lenti kabadondur bat ku itenam blai shibon ki rirang ba ki long kbe ki long pa ki kon sama kiba dan hak ni kapor hableng jengilang baro ngai ai kublei pi ngai ba omden nakanu ke intention na ke jingtmu selendet ngati lawan nama pi dan ye kaman si masukya nakamenta ka umsning constituency nakamenta kari bekerja benrihi chief advisor jengi iba dondor marbanyang we nagari kra we nagari perkat perdain ubangi ke jindon jing i ye i ha kanika lempung jong ka UPF ka long shisha ke jing kerku namar de brio bio i jingai kema pisnga pisha skor de brio la ya shibun ke jing e ibala immerse ila de shaga politics ba ila mat shisha ke jing e ila mat shisha ye ke jing yale ha ke jing ya leti ke jong i ngam tip ngan mat na em kum kita ke jing mat ka ba i la mat ile tengku ile kendo ko mo ong kitin de tang kita ke ba kendo ba ke ba harsha is ngotro ya ka jing pang ba ke jing stam ngan ai tenggo we ka jing ya per ha pedeng jonga ba jong pi hang ne ni shong ha ka ne ba don ka ne ka kenopi ka dai ni na ka jing shit ka si pi ba don shatu la ka jong ke jing long ke jing man ke atmosphere ke jing long jing man ke ye per hang ne ba hang tu ka si gam yo e hang ne ka ba shatu ka yo lut pi ba sha itu ke jing shit pisno tu kam ha nga ba yo hang ne ka ba ngapek nga sokum ba ya biang lang tenawar kata klan da pen slam ya ke jing kren nama na so tu pi shit pi lang a ke jing pli ke jongi ya kini ke office hak ni ke sini hak ni ke tarik ke balong arterik jo benai balai arajar penriam kadai ka mau mer ka benikong ka banginyo ya ka ban sotik ya ledi sya ke jing terikam ban pensyat ya kini ke shalenten syat jing syai ka ba ublei ulabu hak ke donor ke jonga ya ka bang adai ya kaban mi syakman ban tenrong lem ya ka lekor kabakia kabashon jong ke imlang salang ke jongi ibadon rangba chief advisor jingi ong ka umsning ka longkum ka United States US namar kadai ka way na ka constituency kabadan hadu sispa sanpo tali kishnong Kishnong he, kishnong rin. Pasis pa san po ligi kishnong. Nidon baro. Ki Japan Rio lana kita ki subtribe jungi kasi. Bandon ha kami kakndo. Katem ribhoy bei jungi. Hapo jungi ka constituency. Nidon ubhoy uwar. Ukriam, upenar. Nidon ki way. Pat ki Japan Rio biya salang bat ngi hang ni. Menta daki post them bagi spas them ka Japan Rio kasi kini ka Japan Rio kabi yar ba bat kaba laslen katkum ka anthropology kaba ngapule ngashemba ka Japan Rio kasi kadai kaba ladon hangni hari la kumno tamne duna saw hajar snem arspa tamne duna kajing Danglang jugi waipa ke Japan Rio na West Khasi Hills, na Eastern West Khasi Hills, na Jante Hills, na ki waipa ki district
kapelong yakni kerip temripoi ban ruspa ngidon ki nongrem ngidon ki nong kayi ngidon ki start thokot ngidon ki doctor ngidon ki web kui ki chat ba menta ni nadu usnem arajar kanru terter ki mi ki start perkhat hari ka basrosi pat kalong ba kum ke chat ben rio bangedang don ya kawai ke jing telot hangi ba kata ke jing telot kedai lar him snow bangakran ni kata kedai ke jing ya krukti paramangi ngidi ke chat ben rio ko be teli melon ngidi ke chat ben rio ko bedam ke culture ke tradition ke custom ngidon ya kata berkata kedai ke jing ruspa jengi kum ke chat ben rio Mereka bersosi kalau bamangi yang praktis ya kaban kedokti ban penrem bahkan ni kepelong ni kapan i ke sign jong ke jing telot jong ke japan riu jungi bahkan jing paria jong ke japan riu jungi dangshen ngilio snow ya way udah kot jong ke RSS ubalami ban kren tin Persia ya ke japan riu jungi kam tamigi kristan hante hapnursla ban paria ya ke japan riu ke jungi uni usunil diodhar udai ubalalek ko muchipkes hangne kabas ngopla ba kabas ngo samut bagita ki prakasi jungi haba ukren ya ka jing penya pat jaben riu kata ka jing no shiliang jong ko sarkar jong ki kristan ki thapti penman lalu dei ki jaben riu ka ba teli ka jaben riu ka mamelin ya ka ban kedokti ban paria kinjen dalam pensangnya mardor yang tahu cipkes henry kiar kirmun kia thapti kia kabur lare kidai lay belum kristan kinjen laong amen ni kata kadai kecik telot ken parlok bi ngakwa sya bangin keren ya kanu ka political party ni don ya ka political forum la tip ya ka ko unsing people's front kadai yang aban keren ha ni gasni ya ka jimpen ya teli kom ga japan rio balai ni ship personal ni ka politics kadai ka basunsyar yang ni ulakam jo ka jinsyar amdai ban ship personal ni ka politics Hafidan punya kejikran kimat deban wan syakami jeng kejikran ni deban keren pedang lada kedai haba bamdai deban kentai waju keren ru yang ban penmong yenu ngamban ni ban kedokti ya kinong yalam political party ngadan tanggawe banga pun palan bagata kedai kan nongrim jonga ki policy trekam ke jonga kami manifesto ke jongi kabangi hap batray ringkat ben pabin kumnong dan pon yang bangan kedokti yaki political party ngamdon batnga kerpat jur ye piru wat million ban kedokti yanu namar kum ki brio ngasau tu bangi don ye kecing telon laka jong kecing telon Henry wat nom pep ban keren ye kejing shisha bat kejing shisha kadai kaba penbed bat kaba penkia yau nu brio kam tam megari bat kaja ben brio kini geski perlu be jonga ni sokmen hagaba nilayo ekni ka office hangne ya kabang employee ka ban biang jadi ke Shalantan trekam jong ni mampetulun ye kam
habangi mot shisha ya kaban yeng nagamanta kajing contest ya ka jumlong lene ke election arhajar bupra nidon ya ka seriousness hangi ke jinghu go babait ga shisha nginamri ya ka jingsha ngin kran re ngidon ka lenti pat kumno ban pan pai ya ka jing shisha ya ka bom shisha shi ka jing shisha tinaman kata nabu ka jing pat hapi ningkong nganom ong support yang regen ong ningkong bu jing duai kan mau ya ka jing duai hala ka jong yeng sem shimet kanang ba ka jing tre ka jongi habangi penyeng ya kan kan long shisha ka syarak ka bame bat ka bakalang ngayo ego ing ji ka bagatang soto bah yo mom biti umom biti uday uta uba set example yingi umom biti unomla lanu ru ban me ban ajing syai lemda yaladir kat bau dang pensyai dan slam unang yaladir so tu ak jingat lenti ni don kam ban doni kini kam mensim ban IT yaladir ban sacrifice yaladir ya kanu ka bangi tray la kalong ga puli dang le ga jongi ka kam ga khai pateng ga jongi hanu ni benta bala ban shet yangi yini ban tray met ban mensim ku bangi ong kitimen mendai tray kam senge tray haban dani kata klik ke ga bangi haban le ha ga jingim jongi nyenum le ke ga batang na sabar nyenum le ya ga ban shu peni le di sabar hande sha landet bat sapo ngilong na kumwai kadang gawe ke chitu khana ka ong ba kadang gawe ka pang bahata ka pang baro ki breu ki wan ya pet ki sing ki wan pet ki shri ki tengah but hagata ka pang amdan kita ki merat ki duna ba te utrai jong ka pang ule akumno usu higher again usu sim dau breu upanang ban ak kum shri kabo ak kum shri usiu yu de jing siu ba piang ba tu tau breu na marbo dan kam don jam ula pansi la de ban le ak shri no hapang haba ki breu ki wan ban pe ula ak kum shri ula kiu ula jam nata ula le de telai nang ni satai nang tai seni but hacam jong kata ka jimbu yau tau shri udan pat ke jong u sing kumno ni brio kat bau dang pensyak ele de sharum seneng kansan ula ai bat jelang uli hab hakram jong sing marsen hab anta hakram sing ula lenyar hikyang namar ula shapting tau sing ro ula kerhu bat ula wan hajan jo ula lenyar rap yang hendrei utau sing paru ong yu wat jamme ngaru ngadei kumamehi lakni oba reban tepat bo tau sing ro udai us akhi kum sing dai den ubri wa po kaji kai na ni kalong kabangi yo kai ka ba fiu i na bar kamlong kumta nama syapo kalong nu kumwe selendet kadang kolong nu kumwe tenaman kata kumki nong snong juga sing constituency kilong pa da bishar ya kai ka ba fimle nama fimle ka constituency ka ba bi kidai ka constituency bala don ki priu ki banang ka perkap perdan ki bala nang balastan tenaman kata ini stok tilang ban tray ban kentiu ya kari baga japan riu ke jongi ka jinggentiu ke constituency ka de ka jinggentiu ke japan riu jongi ka jinggentiu ke jalabi ke jongi te mar ka tang anam bon telik tin namar ba pin satat ada bon tin pinam yo kamlut di hendrai na ai kublai sesin pat ipi kublai shibun ya kini ki parlok bi ke jongi palawan ki leaders bi ke jongi ai gerteng ki ground force
ki ground force ki jungi play shibun bapila Treistom bat kat ni ki perlok bi ki lewan ni snok tilang bangi hangni bat baro ka bangi itu tam na kasinong umran dari mo ki dan ki bayang sem jungi ki lewan hangni bat ai man sim tabang shisha ka jing ai man sim ka bakra kublai shibun shisha ka long ka jing kemen yanga bat lamda wani na kasinong lejong so yo man sim pe de ka jing don jong ki para sinong long shisha komba jing kalong komba jing dan lang jong kaying sen hi parokaway perlok pengi hakane kana kayu sini kan mau kita menyai akan disulit wat ong bangadon baru tahu kandidat baru tahu minister ngale he no ikiwe himtip baka padang gitu pi yo lese kadang kami yo tu ba pichunya himtip bunga kidon ngam ong ki ngasen ya kiwe ki bun ba ki society ngapen le ka constitution ya ki trust ya ki NGO ya ki babun ba ki bat sen ya kam lajong ngahika ya ki kumdo punya ya kam yusul ngahika ya ki ngamotivate ya ki ngagaran ya ki kumdo bagen wandur hakang ti bade banwan om day ban supwa tangkayo handai hakan ke juk menta balai ki om ya kan ke juk menta ki om ka young generation namar balai ba ka generation ka balum pala banyak kan jiliu than ki masuk ban semua ki masuk ban accept hang kata kadaw ba ki kena menta ki shim ya ka we ka sinjam kalong kata ba Izimoni is the mean of modern lifestyle. Kabasyu kamay itu kabasyu. Balai kajia halanti. Jong hari kasih ban suap hamanak suap ban suklop pisah. Baik kata. Men bangas neng ngai katu kajiya ya kitu trok ki baklem. Ai ki kena ki badang kata snem ki bakada kadu snem ki bakada kata snem ki lasya salu ki kmat hashtangti. Ki malan nok kamdan wiru. Kide ki khun teman wasan ki khun. Kibat tip yo belai ngasawan hang ban small doktor ki mari day ibrio kibat tip yo belai kan nong ka blessing ya ka konstitusi muslim ka bayo ya candidate ubadon ya ta kas mensim ka spiritual mindset ka ban nyalam ya ki khana hakon ti bade ban hakani ka juk ka mata ka ba pi e pension yo brio ban nyalam man sando hakon ti bade